Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Si benta na kathong banwara ya Jingkhuid Jingsuba hakaleng ki benta jong kasor Shillong. Tnad Urban Affairs lengba ka Shillong Municipal Board. Naduki khandiat teo balala kalapha karpang ya kanhon man pelong da ka Jingkhuid nong hakaleng ki benta jong nong ba Shillong haki benta barhem ka khai Bteng. Dang hanin kasngiru ka arpsau trik unai lor. Kani ka kanhon jong Tnad Urban Affairs klalet biang si jaka Paidbah ban pelong ka Jingkhuid ya ki jaka Paidbah hakaju ka por banyalap ru syaki nong song kumno ban penne ya ki Jingkhuid Jingsuba ya ka saudong saukun jongka bat ya kani ka Jingleit ya lap Paidbah Halor ka Jingkhuid Jingsuba rengkat ka Jingleit lang ru bat ka kanhon jong ka Red FM 93.5 ki jaka ki bala pelong ka Jingkhuid hanin kasngi kantop nadu mau prem Sunny Hill Jayau hadu jingkeng maulai. Kini ka sursulong kumi khantam ngan pe kini ka sun lajong ka bangadi isya. Kini ka long kathma yangi kumki municipal kita training department. Nila job nungkong ye kathma ngi po stanjip POE menshwa stanjip. Kanyut hadu masmi ka trok ye kit kenang mi senang mi. Bat kini ni hapo gri hana. Reda ki jingi tre sitam jongi lang barwa ai. Hadu ki officer ki bahe nila ban job ini ki jing job akrau tam. Kon ra sibun ki jing kala. Te kiwi ki jaka sabar ka zun bijongar na yi ba lengba kini ke barat ke suat barat mission no. Ni ba nila senang train ta lawan ra sibun ke Jingkhuid. Can baru. Di kemasi kumbala keren menen na kaliang ger FM. Belum ini ban husiar bah. Manta omde bang ngitang syukem ye plastik ibarit usan hajar. Rei menta nginong aware bah ki Paidbah namar ngibo ki CCTV aman laki dong tela dap hitok ru ngiyoi gitu ki nambar kali ru ngiyoi ki ter ban light na kata na kerpat ki Paidbah bakin ye cooperate lang bat ngi ko office kumba phile khoi ye ladi phile khoi ye ka yeng le khoi ye kene ka yeng chong ka sor long bar ko wei